Namar kane te nga pyndem ya laki khohsiew U Kpa. Nau bala jer kyrteng ya ki kur baroh bneng bat khyndew. Baon ai hapi katba kata ka jingkynrei spah ka burom jong u. Baon pynkhlaiñ pi bat ka bor U Mynsiem jong u U briew bashapoh. U Khrist shong da ka jingngeit ki dohnud jong pi. Khnang ba habala pynsuh thied bat bala pynsuh nong rim ka Jingieit pyndem ki pynkhlaiñ ban shempang lembat ki rew khoj baroh ka ka jinglan bat ka lenter bat ka jinglew bat ka jingrong bat ban tip ya ka Jingieit U Khrist ka ba palat ya ki jingtip ba kumta anyo pendap ya pi shadow ka jingdap U Blei baroh. Te hauta ubala ban le kamtam nalor baroh bangi pan laningi perkat katba kata ka bor ka batrei hangi uken long ka burom ka balang bat U Khrist Jisu syaki pateng benrew baroh hado halakerta. Amen.